KCTV Lone Rashapi daga Frank Motors kajaka dekali ga bathamai jong Tata Motors halat ko ni Shillong ringkat bakanet foodish ordal mapi nginwan ramani hakir dobyeng jongpi ki doktor ki bajupet ya ka kot ka khia jong ki bran ki barung shakni ga jala Meghalaya da ka jing bitar hakamit sniu blay ka khatlai tring jemang arajar arpuar kilami senden bat khang kherdap sendon ya ka jakat rekam ka jongki kabadan mar senda bat ka umling screening center halor ka jing keno ka lami na ka jing bomia stu jing mun bat ka we pat ka kenhon ka bapej bat kami ya ki kot kisla bat chalan ya kimrat ki barung sha ka jala ha ka bala keno ru baki dei ki kenhon jongki high level lani ki breu jongki menteri sarkar kat kum ka jingyo lum jing tem la ong ba ka jing pher jing mon kalami na ka daw ba ki doktor jong katnat veterinary kemyo alat bhasho ban talasi ya ki health certificate ban penchisha ba ki mrat ki long ne em ki bakot ki bakhya ban wanra shakni ka jala Meghalaya na ka banta ban bamdo kata na do ki masi isnyang bat ki wei henry la shupalan ya ki kali ki paket ya ki ni ki mrat bamdo kat ba ki mon da kawe pat ka kenhun ka badan ha kini ki jaka hadin bela penbiang ya ki nambah kali ka kenhun kinong lum kubor ki bela persang bani keren begini ki doktor henry ki la kentaj ban keren halor kani